Ka MDC jong ka umsning constituency ka kong Magdalene S. Maulong, menta kasngi kala penpau ya ka jengkermen baling ba ka jinge trailang jong kinong yalam ka parti NPP, haus nam arjar arpulai ka lama jong ka NPP, kan yo ben kawe hakisan teliki constituency jong ka Ribhoi district. Menta kasngi na kaliang jong ka MDC ka umsning constituency, haringkat ka jing sunran lang jong kinong yalam na umsning bat nongpo, kalawan ban penyaso elade bat ka parti NPP. Habakran hakane kasngi, na kaliang kakong Magdalene S. Maulong, kalaong bakal ay kublay shibon ya kinong yalam na umsning ban nongpo constituency, bakilawan ban sunran lang ya ka hakane kasngi, haka baka jingwan sunran jongki kala ay mensim shibon ya ka. Kakong Magdalene, kala benrap ru bakala ngokmen bakala yo benta hakalong ying jong ka parti NPP, namar day tangkane ka parti, kablawan ra ya ka roy kapar om tang hajella, henre ya kinong syong snong baro. Kalau ong ruba lengba ka jing lang jong kinong yalam na Ribhoi district, kan long kabor ha ka baka dong bat kathay na Ribhoi kan pernai, lengba ka jing yasno ktilang ka jing it ba ka jing yatli. Ka jing ya lenti ka jong i nang ye shmat, kan long ka bajalan, ndre ka jing dot ring ka lang ka jong pi, ni net scam bangila ban poi, sha ka ta ka thong jong ka jing jok. Kum kinong mi khmat, ni don ka banta ba kraw, bangan lore ta ka lingkhas ka bangi don. Ngidai bandan kata kamen sim ka jong bijingi it kamen sim ka bakuloi banyak kedop lang yaki wei pat ngidai bandan ka thong ka khmat jongi ngidai bandan ka mission bat ka vision kum kinong kitkam ai ngindon kata ka jingi teli bangin be sha ka thong ni kermen scam bangidon ka ni ka yeng jong ki NPP da ka jingi trailang borba jong CM badan hanid Chief Minister, the Deputy Chief Minister, Minister, but baru ki perlok niem artetin bahawa arajar pulai kalama jong ki NPP kan kawe haro assembly ki district jong ka Ribhoi. Kajinga trailang ka jong pi kalong ka bor. Ai baka dong baka than jong ka Ribhoi kan pernai. Da ka jingas no tilang ka jong pi. Da ka jingit baka jingya teli. Si sashi sin nga sobat ay kublay kerpang yapi. Kublay shibun, thank you, kordom, hakakot.